ngarap da ki sungu yo blay so sin bat ne ka poram Bantei ka bak yo pat ban ya kren bat pil ba ne ka ktien ka ba im ka ba khoi ki jong blay bat nga yo i ne ka ktien ka jong blay ka ne ka sngi ka bang kwa ru ban ya sam lem bat pi ban ai man sim ya pi ban hi kai fi ka ktien ka jong blay bang sungu yo blay ula bo yang i ka ne ka benta ban kren bat yai kren ka ktien ka jong blay na ka sngi sha ka sngi namar ba wei poi breu la da dan kam yo blay men taru Henry usadon kam hagawai gesni yau blay. Lada dan kam yu blay hagani ka perthai. Henry sapoi kata ka poram iba un sayeng khmat jongu Jisu. Bad hagada ka poram undan kam yaga jingerap jong Jisu. Today ta shwaban poi kata ka por nga kwa ban hikai ya pi ba pindan lupa ya kata ka jing sngo trang le nega jing sngo dan kam yu try na du menta kat ba pi bidang im namar ba lada pidan lupa ka jing dei bu try na du menta bidang im ka suk ya pi lada fi kendo yu hagata ka por ka ba fin se shem bat u hagata ka sngi jong ka jing bishar. Today ta lada film dan jing dei bat u menta lada pi le kom ba pi thu e yu hagata ka por em utrai wang pidai mano ngam julai itu efi pidai mano ngam julai itu efi tadi ta ko abang efi kene keski ke momenta pid happen dan ke jing dai bu utrai fi happen one shakata ka relationship but u kam dai ke jing net ke jongi kam dai kata ke jing net akan nyam ko kom andre ke jing net ke jongi kalong how Jesus Christ pada ta u Jisu dai ke nyam ko mangi jukren na ka por andre u Jisu u dai ke jing ya dai tadi ukwa ingi bangin don ke jing dai bat utra ukwa ingi ban chukalaniam dai ukwa ingi bangin don kata ke jing dai ukwa ingi bangin kelah kata ke mensim ke jongi utrai udai unong pen kelah ya ke mensim bat ya ke jingim dai unong pen kelaniam dai ta ko abanong ifi kan niam ke dai ke jong breu kan niam ke dai ke bla thau du breu Henry ngakwa abanong ifi ke ne ke sni u Jisu shimlawan man thau lane ban sengi ke nong kan niam Henry lawan ban pen kalaya ka jingim ka jong priu ban pen kalan na ka jingyap shaga jingim na ka dujok shaga beneng na ka ta ka jing kordit shaga ta ka jingsuk ka babam jikot padeng ta kren ba yai kren ne ka tin ka jong blay ban pen snow yang ne ka jingsi sha balad ap him don ka jingya dai bru Jisu na du menta na ne na perthai ka ya phi ba pin don jingya dai anda fila yap na ka ne ka perthai tadeng ta kwa banong ifi ka ne ka sngi ka mamenta to ai ba pini it you try namar bola it chua ma u ya pi but nga kwa ba nong fi ka tin ka jong blay ka ongru na ka sam ka ba ar ka ni ka khot ka ba khat ar ka ongum ni to do yau khon yo un bitar but ba pini yap do no ha ka linti na ba ka jing bitar jong o kan same ekloy to do yau khon ka ni ka jing do ka kren ya ka jing ya dai Ndai kum bado Judas yu Jisu bado arsap Henry ni haban do da kata ka jingdo it yu ka ba mut ka jinga dai ka ba shisha ka jinga sno abat u ka jinga dai ka ba shisha abat u fin ken mau ka ladan ka wei ka breu ka ba lawan bat ka la do ye ki Jisu ki chat jang u bat kala the ye kata ka pniang bat kala yam ru ak ki jat kala nyat ru do nyukle ani kani ka breu ka ba it you try na marbo try le bha plat e ka jim jongka ula be no i ka ki nyotli ki soi but kada snow mo e ado kata ya ka bakala wan kata ka yeng wat la da mishim la khot ya karu henry kala shwan rong la ka wan rong kata ka yeng jong simon u parisi kala wan rong na mar ba ka tep ba Jisu udana kata ka yeng ka an pule ka ni ka pore kata ka khot now Lucas ni ka nong ba nyau ka khot balai pun riu ter ka tin ka jong blay ka angum ni wei na ki parsi ula khot ya u ba unwan bamja bat u kumta ula rung hapo ka yeng ta parsi bat ula shong shania ban bam hakmi ru ka breu ha ka ta ka snong ka balong ka bapop haba kala tip ba u shong shania ban bam ha yeng ta parsi kalawan lam ya ka dabi alabastar ka jingsle haba kala yeng ru hajan ki kejat jong u nashadien kada yam kelas dang man sat ki kejat jong u da laki jingja umat kala nyat dalau nyukli jongka bat kala do ya ki kejat jong u bat kala pensle ya ki da kata ka jingsle ti haba utau parsi ubala khot ya u ula yu i ula kren haladi uda ong lada uni ulong nang thu lupa
unda la itu ke bat ka bakumno ke ne ke brio ka bakta eu bat kala long ka popop ujisu le itu bulu ong ha ko siman ngadon ban ong hami te ulo ong ko no kai to ong uwe nong ai ram ubudon arngut ki nong kit ram uwe ubakit ram san spa dengka uwe pat san po te bakim don ru ban siu lama yaki baro arngut namar kata to ong ununa kita uban kham itam yu usiman lai thu bulong uta ngamut ubala yo ma ka bakhambun uti ula ong ha me bishar ka badai bat haba ula pai shagada ka brio ula ong ha usiman me yo ini kani ka brio ngala runga po ka ying jong me memshim la ai ki kijat jong han rei ka ne kala sat ki kijat jong da ka jing ja umat jong ka kala nyat us nyukli jong ka memshim la ai ka jing do inga han rei ka ne nadu bangala wan hapo kam shim la kenno bando yiki chat chunga mem shim la pensle ga kli jonga da kum pnyang re ga ne kala pensle yiki chat jonga da jing sle na ba kum tanga ong ha me lamap yiki pop ki bon jongka namar kala it shibon henrei uta ubalayo map khndiat u it khndiat ul ong te haka lamap yiki pop jongpa kita gi bishong bamlem kilas dang ti ban ong haladi uni uba map kat ya kapop te ula ong pat haga ta gabriu ke jingit jongpa kalapen ya pa tu khilet haga besuk pi gani gabriu ka sungu palat namar ba ka de nong pop baru jisu ula map igi pop jongka kalawan pat kala sungu adu kata kam shimla leran bandrung kata yeng ya ka ba shimla invite ya ka ba shimla khot sungu ba ya ka andre ka wan la kawan bar ka shong na shadin kada yam ba kada jaumat bat kada sat yati chat jong jisu daga ki umat jongka kada nyat to nyukli bar kada do tok shitok iki chat jong try na mar ba kada sungu ye try tadi tau try wong yu ni siman na mar budan na kata jing sungu kada ono ke jong wong imat ni nong jisu dei mat unong itu lupa ba shisha la dauda dei ba shisha to unjin dala itu ini ka briu na mar ba kada kan nong pop jisu kli kata jing kli yang ta wong la don kita ki arngut utawai kendiat ba utawai ba khambun la map no gi pop jongki manoban it khambun bo siman hang tayu ang utaw balama khambun u it khambun bang kwa ba nong ifi gani ka sngi ba yangi la map bun palat utrai la map bun palat la da tho da galis la bun palat ki pop jongi baru ta am ngasu tho ini ka wai am kita am ki bala le pop khambun am bar ki bala yo map khambun am kita ki kham it utrai kita gi ngam da le pop tan kata ngam da de ba le sneo do kata jisu la map yenga ba ki smong thu ba la map khndiat ki le se ga jing it kan long ba kham khndiat re kita ki bla map bon kita ki ba dekat kita sya ki ba ga jim ka ba lengkar ga jim ka ba la runar shisha kita ga jim ka bla ijri sha de ki brio henry habaki pai show try uma ki it khambun kan namar bulama khambun ki tadai ta ka jinga dei ru ka kham scam ka jinga dei shisha ru o ka dalong ka ba shisha ya kita ki brio ka ba bleu lama khambun ngasung thu ya la deru butra lama bun pelat ya tadai ta ngasung bang kham it khambun yu try ngakwa ma phiru phin it yu try namar bu jisu dei ka niam ka rukom ngong yi phi u jisu udai ka jinga dei udai ka jinga dei tadai inta do eu udah snob ha bakan ka brio ka do gi kchat jomo namar baka it palat eu but udah pen scam ya kata ka jingmap ya ki pop jongka but kan ka brio kala yo im ha kan ka sngi tadai ta kwa banong ifi kan ka sngi ka bapenta it you try kan ka sam ka balai phuwei ga ongom ne nga skutana abang apule atau it you try pikiru khu jong ubaro si sin bangila yo ya jingma no try ka pelong iban it you try paghangi ga ong to it you try pikiru khu namar ula pen khu ni ula sat ni ula pen tmaya ga jim ga jong ka stam jo ka pen khu par ni o ka sin ga jong blay ga ong ga ta ni Israel no man ngong ga khot ka prag ong ali tu ni sat ni lem lagi pop jong pi ki saw han gin le kat ka yor lagi saw ber thoro kin le kat unyo lang brat shisha lagi pop jong ki saw han ki le
Namar sat yang ida kesnam ke jong. Lapan khut yang ida kesnam ke jong. Bat kum tangi kelalong ken kiru khut ki jong. Bat kum kiru khut. Ngi iet ken yau ta bala iet yang ni. Paka Bible ka orang ni utrai usumar ya ki banget. Banun ai nong kerhai ki nong le sarong. Tadi ta kwa abang ifi unsumar ipri apa dengan jingele margi emang ni percaya ngidon bi jingele ngidon bi kita ki jinge ki bawan kumto ki wan nang ni nang tai ngi kenu ngi mat ba ya kata oi tambang ilayo yu jisu kamut pa percaya gla suk bai ngi syam ni kita ki jinge ki jim ki jongi hendrai wala nang ngi syam maknaru hendrai ngi nget outrai usumar ya kita ki banget Bau ai nong kerhai ti kinong sarong ni ka ha ni ka jinjar pi dang sarong te. Tadi ing tangim dai ban long ki sarong kam tam ban sarong baru play. Tolong klan batul shlur ka donut jong pi baro ki ba kermen ha try. Tolong klan batulong shlur ka donut jong pi. Tarawat num syepti kaya ka baja ka jim jong pi wanam syepti ki yo kot ngitip ngi em ki por ki ba hiran ni ima ki por ki bakerdu ki don ke jingot sharum cheneng ke yo ka hat kambiang bat pikuslai ngakwa ban ong pi ka ni ka sngi botrai ong ya pi ha ka ni ka por kam ta ong kyokon wat kikuslai na ka donut jong fi lem ne wat shiptin wat kikuslai lem ne wat shiptin tolong klan bat tolong shlur ka donut jong pi ki ba ap kermen how try Pagka Bible ka kren shaya kata, butray unum peleran bu kho ita ki ba ap kermen na Ngan kan kasam lai puwei ka ongkom ni ka khot ka baning kong ka ongkom ni. Hami atray nga shania wat ai ban peleran yang lanu ru. Tu pelat yang ha ka hok jong me. Wat ai ban peleran. Pagkaktiin ka sublay ka ong kata nagasam ka baapusan kini ka khot ka balay ka ongkom ni. Shisha amdan mano uba ap kermen hami. Uban yo le ran kita ken kiban yo le ran kibeshet kala klem daw. Kiban yo le ran kini kita kibeshet kala you try klem daw. Tadi ta kwa banong ifi lada pidei kibala yo yaga jingma pidei ki breu kibala kalong ki rukho ki jong try pi kalong kita ki bajana he try kasam ka balai punyo de khot khat pragong utry utip iki sngi jong ki bajana Bat ka jingyo ganti jong ki kan long bom jikot ong gaktin ka jong ble ani so bom palat utrai utip ikisni jong ki bajanai tadeng tawat kuslai marula tip lut utrai ikisni ki jong pi baro bat ka jingyo ganti jong pi kan long bom jikot pinyo ganti be ya ka batam na ki baba ya ka ba utrai ula pen krek lupa ya kita ki ba iu ya ka ba khin jumlai ka ong ya ka ba khmat kam chimla igi skor chimla yosgo wat kam chimla mi ru na ka donot ubreu kilong kita ki ki ba blai ula bo lupa ya kita ken ki ba iu rin ta kwa banong ifi baga proverb ro ka ong kom ne ngas nat ni khin ka jong blai ka ong proverb pra ro khot khat nyo ka ong iet ya kita ki ba iet yang Bagita ki buat biang-biang yang kin syam yang kispa baga buram ki don bat nga kispa ki biai ne kain bat ka hok utrai wong ni kata wong nga iet kita ki ba iet yang u Jesus sung iet plat ini ka breu namar bakada iet shisha utrai kam syam la kain sho ya kata ka long breu man breu ke jongka lani kata ka jing snow ke jongka ki breu kin ong ayu ya ka kin kren kum no ya ka ka ong kam lele mat ong ki breu kat bagi ong rengang ade bani rung be ya kata ka yeng wat la dam sim la khat yang arun dengan rung kata ka yeng ngan do yu jisu ngan sat ki jaju ngan the ya kan kum pniang ya ka bangala penlang ken kum pniang ya ka banga ngalakin show kadai ka baram Ndre kamat jumutrai nganum benut ngan the la ka the namar kam koridor ban ya kata ka jing pelang ke jonga bat ya kata ka spa ke jonga kani ka breu ka dale shisha kumta namar ba ka kham eat you try ban ya ki baro tadeng ta utrai utip ki ski jong ki bajanai ba ka jing yo kan ti jong ki kan long bam jikot ta ai ba fin long janai ha ka jing ade ke jong fi bar utrai bala da fi shakri utrai menta kat pa bidang pinyo bentaro ban syakri utrai hakata ka perthai ka ban saban syabam chikat la fidan jia dai bu utrai na do menta la fi iet utrai na do menta kat pa bidang
katakan yai peteng ru anda fila khaprep yang lagi khamat nagan nega perthai kan yai peteng kata kejing dai ke jong fi shagi bam jikut ba Jesus Christ tadai ta kwa ba dong fi wanum kus lai ke jing ke jong fi hendrai tangga ta ba phin dan ke jing dai ke bi sha ba tra wanum kus lai ong fi tra tip ki sngi jing be janai bat ke jing kan ti juki ke lom bam jikut baktin jumlai ka ongum ta ka sam lai punyo ke nega khot ka ba khat khandai ka ong kinum yo le ra nya ka por ke jin jar ba ki sngi ke nem sneu kin ka Ring ta hakapor jin jar finom yeleran hakapor jong ka nem sneu fin kedang ong ka tin ke jong ble utra un pin kedang mi fi unom sha ya pi ba pin sha jing et unom sha ya pi ba pin sha jing et ba finom dan kaw ke yeng ke jong fi utrai u ong ya ke ne ke kintin ba un pin kedang ya pi un pin dap ya ke shtor jong fi da ke jing bam ki ba ba tadi ta kwa ba dong fi slide e bo thai ga long wat slide e ba ka news ka ong wanum slide wala da fi i da ka khamat ke jong fi ru ba ka long chi sha kum ta wanum slide ri tang kawei ai finang eat bi utrai fin chakri bi utrai fin mane bi utrai ai fin dan ke jing dai ke bi sha ba utrai ba ne ke jing dai ke jong fi menta ka long chi sha ke jing dai ru shapam chi kat ai try ngur khu fi ke ne ke sngi ke ba menta but kwa ba dong fi to ai fin dan sha ke jing dai ka bi sha ba du Jesus Christ ai bi fin dan sha ka ta ke jing dai ka ba utrai am u da snow bang e ya ka ta ken ka ba pi le na ka ban ta jo ya ka ta ka ba pi ai na ka ban ta jo ya pi the no ai ka download ke jong pi ni ka breu ka the no i ka ta kum pniang na mar ba ka la the no i ka download ke jong ka ha trai tadi ta trai do snow ba e ya ka ni ka breu ba nga ngai u trai snow ba ya firu ha ba pi i you try oh pi ki ru khu jong to eat you ong ka tin ni jong blai eat you ban yi ki a jong ka ne ka parthai lada utau breu udang eat ye ka parthai ke ji eat ki jong blai kam dan satya u ong ka tin ki jong blai ta heng ta nga ka ba nong ifi ba ngai u try ong the man sim ma kho ya pi ka ne ka por ba ong the ru ya ka jing eat ki jong try ha ka donut ki jong fi bada kata ka jing the no ka jong tra i ka fi shem chi sha ka man sim ke jong pi bala plate no i khamat jong sim pi i chi sha ya ka jing eat ke jong play ba kat no la eat ke pi kum ta fin la ban eat ya u oh pi la ban eat you fin the no i ke jing im ke jong fi na ka ban ta jong okay in the dwai ne ka pot man ta trabi e ka dwai play ki khamat ba kin jam sim kini ki khon ki jong me tra ba kin you i kat no mala eat ya ki mela eat am na ka khtin na do thli mela eat da ka jingem mela pen jaw ka snam blai ka jom ne mela pen mi lut ya ka baro ha ka ding phna but try ba ka snam je me ka la lut la mi stang snam ba khadu la mi ka snam ba ka mela the lut ya ka jing eat ka jom me mela pen mi lut ya ka snam ka jom me mela it ya la di sha ka jing yap na ka ban ta ban pen em yang i te try al ngin yo sho na no bakum ma metrai baladangim eat ya mengin eat ya no te trai baladangi ko kan ra trai ngim shakri ya mengin shakri pat ya no te trai dan sho bakum ma me ai be ki breu ki jome kin shakri ya me ai be ne ke jilla megalia jui kin shakri ya me ai be kin eat ya me ai be ne ke jilla jui kan eat ya me te trai ban ye kin ye ge jom ne ka protek ka belong tang shipor ba tang shibet kabam dan ru em namar si sin mengila khaprep ya ka khmat baro kita kila kutlut henry try si sin bangi eat ya me ko try ha bangi khaprep ya ka khmat kata kan long sun sha bom jikot ka jing dai ka jing bang ka jing tiang bangin don ringkat bat me sha bom jikot oh si sha ko try ngadwai ko mo David udwai bangan yo shong ki phalau ki jong me bangan yo khmi ya kata ka jing tanat ki jong me bangan yo ban ya kli ya kata ka temple ke jong me oh si sha ban dan na kata ka presence ke jong me ai ba ki khon ki jong me ko tra ki bi snow i ka tien ke jong me tra kin kham i chu shu e men do man ta ke sni but tra kin the lut e ke jing im ke jok ki sha me kin am khu slai ki e ke jong ni ka prthei rei tra ba kin i ya me ba tang ya me tra nganget ko kon ra trai ai ba kata ka prthei kan ja no na ki kin klet no i kata ka prthei henrei
tăng yam me kin mau ba tăng yam me kin eat kene ke jinga dai kan long ka shisha na do man ta ka sngi do ai ngakar khui fi ba na do ai ngakar khui fi kong kene ke sngi ba jinga dai ke jong fi ba utrai kan long ka scam ba ka ba shisha na do man ta ka sngi the no ai ka download ke jong fi the no ai ka man sim ke jong fi utrai hallelujah utrai up khami lenti ba pin the no ba pin eat you ko mo la eat ya pi nga do ai ngakar khui fi kene ke sngi long bala kar khui fi ba long bala khui fi kong ba ki kon ki ti ke jong fi ka yeng ke sam long bala kar khu agar te gu jisu nga do ai amen but amen try nang kar khui fi kene ke sngi but ai ba ke jing eat ke jong pi utrai kanang jur kat ba ki por kinang wan ai ba finang the shu the lot ya ke do not ke jong fi ba fin eat chi sai utrai da ka download da ka man sim da ka jing bot ba da ka bor baro kene ro long ka jing pen tip ba hagane ka arpsan tarik uni benai me arajar arpsan ngindon ru ya ka jing khawai utrai hangni ha po open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka prayer center jong ka potternet ha ka por san baje janmit kum tang ye wer ngi khot sung ba ya fi ba fin wan si ne ka jing khawai utrai ya ka bangin yo ban ya khawai lang bat utrai bat ki para bangai kiru khoi jango ingin saya share video ni kat pesan tarik, hak porsan baje, hang ni ha present jang ka potternet apa Nongthymmai. Boleh jeng sok long kat bat pi ingin saya share mata ke sini. Boleh tak ke program ju.